Kacaka khatar, Jisu uyap halor ka Diengphna. Hadian bakila asana phna ya Jisu. Hadian bakila penyeng ya ka Diengphna. Peringkat baru Jisu halor jong ka Diengphna. Jisu ula pisah ula lenga haduk lai kenta. Bad hadian lai kenta, Jisu unok ka kli bad udukon mensim. Hakani ka kenta ka pertai barok ka dum ngan. Ka pertai barok ka lengok. Haka bau Jisu uperta da kiktian. Kopa hakikti jong me ngai ti yala ka mensim. Bad kedai ka kenta ka bakerpang nak mentau jong yikun Kristan. Haka kenta ka balai bangin pusuan kamtam hakani keceka ya ka jingyap jong Jisu Kris. Uyam namar bau yang abad ya pi. Ulong ka jingknya nak benta kipop jong ka pertai. Nak benta kipop jong abad jong pi. Kohmen ko para hakani keceka hatu ngipan nile ayu ka jingem jengi. Hatu ni kloin ban le ek nak benta jong Jisu. Nak benta jong uplay ubala IT no ela ka jingem nak benta jong abad jong pi. Lai kenta upisa halor jong ka Diengphna. Hatu ngi kloin ban sya ek jing ban sya ek jing cencar ban sya ek jing kordet ha ka jingem. Hatu ngi kloin ban ai jing kerman ikiwe ban long ka jing kerman sya ka pertai ban long ka jing sya ka pertai. Hatu ngi kloin ban IT ela ka jong ka mensiam kumba Jisu ula IT hakani ka kenta hakikti jong ukupa upaha paneng.